Mairchat Ayurveda morning perok berok kane kalong kecing terkenal ipi sai sin bamta kesngi kade ka arpheu tarik jong une prai Julai bakade kesngi ending jong kane ka smart consumer te kinu ino ki parlok lani ki leader jongi ki baton ki team ki bale kine ki smart consumer te nga petken mau ipi opin so pha banya check bat ban remind la ki leader ani la ki member ba kinam sap yak bakla de ple ki ar banai ne live banai ne sau banai ne san banai Lese kadai ka banai ba khadu mentau banai de bakinya check bha khnang ba kinom miss ya kane ka smart consumer offer ko mangitip ba company ka de pen bana ba man laki banai dene ki banai ki bla de pen shwa dangi miss ka ar filterik ngila ban le ka ar ho way ar la ar south tarik but ngi request company bang kan carry back ya ka bibi jongi khnang banginom miss ya ka smart consumer de kum ba company ka de pen pau changi bakalong kabajinjar ba kaba benle sile man ke benai man lau benai kumta si kumta te kumta ka company ka depan bena kabar ka depan tip singi wei pi wei ba nginom la su benle kumta man ka benai banadu mentau benai Julai ha ben maintain be ya ka smart consumer jangi ha lane shwa ka arpo tarik te kum men pen mau fi sai sin ba menta ka singi ka arpo tarik Julai ka singi ba khadu bangin maintain ya ka smart consumer ladangi kwa baniyo ya ka free product jangi leng ba ka smart consumer te ko parlok baro nga so ban ong to ye check ya la ka BB ba ya la ka DP ka la cross na M kat kum ka plan ba de bu khnang ba phinom mis ya ka free product jong phi ba phinyo leng ba ka smart consumer te sai sin nga so kum ban kan mau ye phi wi kim leader dan ki member jong kamai chat Ayurveda seu bha shimkhe kane khnang ba phinom sap ai ya offer le se don ki parlok ki bla ya lai banai na sau banai na san banai le se ka banai ba khadu man tau banai te so shimkhe kane pendep man ta kasngi but continue ya ka smart consumer jong phi khnang ma phinom miss ya ka free product jong phi sai sin nga so ai ku play pi wi baro all the best